Kadai-kadai ko All India Radio Shillong ka khubor ban pulidu Elma Arwar. Kimat ba kongsan jong ka khubor man ta ka step ka khatnyo tulik uluber arja apulai kilong. Ka jingalang jong ka B20 halor ka phang Conference on Opportunities for Multilateral Business Partnership in Tourism, Hospitality, Pharmaceuticals and Organic Farming kalalong hachintan bawan hagang dok Sikkim hapo ka jinong President jong ka India ha ka G20 hinin kesengi. Batha ka sorkar in Jela ya ka harijan panchayat komiti ban jubab hapok spotorik uyayong mentaus nem no senyang ka Federal Bank Shillong sya ka National Health Mission jong sarkar jela nagbenta ban thau ya artli ki jaka khakun ba yasim benta ka Meghalaya Adventurous Association lembat ka kinhun jong ki International Cavers ki ban UK, Switzerland ban Ireland ha ka 31st International Cave Expedition hapok project jong ka caving in the abode of the clouds ka khubor ka babnya ka jingalang jong ka B20 halor ka phang Conference on Opportunities for Multilateral Business Partnership in Tourism, Hospitality, Pharmaceuticals and Organic Farming kalalong hachintan bawan hagang tok Sikkim hapo ka jinong President jong ka India ha ka G20 hinin kesengi haba aya ka kinut address uminti rang ba ka jila Sikkim UPS tamang ulaong ba ka Sikkim kadai ka jila ka bahmat jong ka ban pinkiw ya ka Globalization of Locals ki ba kenthup ya ki Indigenous Knowledge Development Practices, Gender Equality, Community Partnership but Zero Carbon Climate Conservation. Syusyo utamang ulapan paru ya ka soft power jong ka jalan. Laban kedo bagi dan hadu shis pangut ki delegates ki bila wancim benta ha kani ka jingalang bala pelong da ka Confederation of Indian Industry. Kani ru kadai ka sien ka balai na ki South League jingalang jong ka B20 ha ka than syatay lamingi bro ka way. Menteri jong ka sarkar jela beripet ya kenal Urban Affairs ubah singo balang dhar ulaya kendu ya kedekot jong ka harijan panchayat komiti ni HPC ula pentip syakilap sai khubor bak sarkar jela kalakat kentat ban pediang ya ka jingker pa jong ka HPC ban ipor ya ki lai banai ban kinpet binya ya ka blueprint ban pin kerja ya ka harijan komiti na temyo molong syusyu ubah singo balang dhar ulaya thu bak sarkar jela kalabetha ya ka HPC ban jubab hapo ka spoterik uyayong mentaus nem Uni Menteri jong sarkar jela beripet ya kenal Urban Affairs ula pentip lu haga jingalang jong ka high level committee kan salong hadin bagi layo jubab na ke HPC khnang ban le ya ki kam bodon kam ki atli ki yang jong ka parliament hinin kesengi kila sakhi biang ya ka jing syapin wit halor ka jingkran u Rahul Gandhi halor ka sensyar pat ba kamat ka bayde bat ka adan group lembat ki we ka jing syong dorbar halok sabha ba raja sabha lahapan pensange no hadu ka arbaje no phaisngi halok sabha ki MP jong ka TMC ki laka ik shintur ki jong ki da ki janyong nagalian ka seng congress DMK bat ki we ki yang persya ki lapan pau ya ka jing so persya halor ka mat jong ka adani haraja sabha ki ju jing syapin wit kila sakhi lang ha ka kesengi Nagaliang uchairman ujak di dangkar ulakan tu ya kidakot jong gayeng bakin long jai henry ka jing khwin ka lang yai beteng hadu henen kesengi ka dai kasien ka basau sengi kenti jong ka benda ba art jong ka budget session ha ka babaro artli ki yeng jong ka parliament kila sakhi ya ka jing khwin halor kini kiman ka Meghalaya SSA School Association ne ka MSSA SA ha ka sengi balang jong ka tayo kalay kendo yo sumbut menteri rang ba ka jela uba preston tensong ha ka jingdon lang menteri katnat puli puthi jong ka jela urakam sangma lembut education secretary u ambrus simarak banyak keren halor ka jingpen ke ya tulap ka jong kinong ikai bat ka jingplat biang por ki kran jong kinong ikai SSA habakran bakilap thai khubor hadin ka jingalang u president ka MSSA SA uba Aristotle Sirambay uloong ba ka association kalakar ya sarkar jela ban manghampun ka mangtingka ka jela na ka benda ka SSA na ka benda usnem mangtingka arajar arfulai arajar arfsau khnang bala banweng no ya kajing habai de ka jingbam la asiu man ka banai ya ka tulop jong kinang hikai shosho uniu president jong ka MSSA SA ula kerpa ru ya ka sarkar jela bantung no ya kinang hikai na ka benda san khandai sngi tat hadu benda pelong ya ka jing thungkam na ka benda kipus ki bathli Menteri ka sarkar jela Meghalaya ubaripet ya katangat Animal Husbandry and Fisheries uba ALHEC ulaya kendo ya Menteri ka sarkar Padang ubaripet ya katangat Tourism bat donor uji Kishan Reddy hakamra trekam jung hanong ba New Delhi ban pensngau ha kumnu ban kentiu ya ka Eco Tourism com Fish Sanctuary ha Meghalaya bat ban kentiu ya ka Model Rural Tourism Village Cluster Development ka banlong kalat yo kam yo ajam ban kring ya kinong jungok kai pathei ki bawan sak long gendong nalor ka jing kentiu ya ka kam jungok kai pathei hakaliang ka koi ka khia lemba ka jing kam ya ki dawai ken ban nagaliang uni menteri ka sarkar Padang ula penpau ya ka jing ro
Halor ke eco-tourism nak benda ke jelam gila bat ula-kula ru bak sokar pedeng kan sa ajing erap hak bai dei bat kini ki benta. Susu ubahek ulale ikendu ru sa katu kat ningut ki menteri ke sokar pedeng ki bak kentup ya menteri kena ubahmi ya nak rekam ke sokar pedeng u Dr. Jitendra Singh benyakren ya shibun ki benta ki bai dei sapang ki kampen roi hame gelayam. Kani kedai ko All India Radio Shillong ke balam shpi ya khubor. Ka Federal Bank Shillong kala not senyang ya ka National Health Mission jong sarkar jalan nak benta bentau ya atli ki jaka khakun kata ka wei hawa ka GPC ka baha papo ka Southwest Khasi Hills District bat ka wei pat ha zigzag PHC ha Southwest Garo Hills District limba ka CSR program ka balong kum ka jingno senyang ha bayade ba ka koi khia jong ka jalam ya ka sanction order nak benta bante ya kini ki atli ki jaka khaklung la IT ha mission director National Health Mission Meghalaya Uram Kumar S da Novel Baby Assistant Vice President but branch head jong ka Federal Bank Shillong. Ka Meghalaya Adventurous Association MAA lembar ka kenhun jong ki International Cavers ki ban UK, Switzerland dan Ireland kila shimbenta ha ka 31st International Cave Expedition hapo ka project jong ka caving in the abode of clouds ka balalong hapadeng ka Henry wat apsaw tore urempang ha ka than Muilan ha East Gentle Hills District kathong jong ka kenhun menta ka kenti kalong ha ka krem renjang peno sengat bat kamkur kani ka kenhun tang menta usnam kalahap ban thau thmai sa hadu riu hajan riu spat lai pesan mitar ka jingjong jongki uba Brian di Kharpan ubade general secretary ka MAA ulai tu bahadu menta latip ya ka jingdon jongki palat si hajan nyos pat teli ki kram ha Meghalaya bat nakini la de panlap ya palat si hajar si spat teli habala khen kelum ka jingjong jong borok ki kram balalap bat thau ha Meghalaya ha kini ki life voice nam kalong hadu lai spa ngalong biang kalong hadu sunspa life nyo point riu kilometer. Ha Assam ka Board of Secondary Education kalahap man kerja no ya ka jingile exam jong ka Modern Indian Language ka bakan ru ya ka subject English hadin baka jingkeli jong ka ni ka subject kalalai tu kani ka exam ka de banlong la syai ka sing sajan nakaliang umentri katnak puli puthi jong ka jela urano spigu ula pentip baya ka tarik bathmai nak benta kani ka exam on sa penmla benta ka sngi kani ka rai kalawan hadin bo umentri rang ba ka jela u Himanta Biswa Sarma ula batha ya ka Board of School Education Assam banrano ya ka exam jong ka subject Assamese paper hak exam jong ka high school living certificate examination hadin ka jinglai tu jong ka jingkeli haswa kani ka seba kalahapan pun sange no ya ka exam jong ka subject general science kani ka jinglai tu jong ka jingkeli jong ka Assamese paper kala pau puthai hadin baki pulit idang tokit ya in charge jong ka examination center Halakimpur district unong hikai ubodon kti ha ka jingpelai tu ya ka jingkeli jong ka subject general science ula plaru bo udon kti ban pelai ya ka jingkeli jong ka subject Assamese paper. Ka National Institute of Fashion Technology NIFT Shillong kala pelong ya ka kraf besar ka paasngi ha plau jong ka NIFT ha sauli maupat ka balas dang hinin gesngi ha kani ka kraf besar lapin inam ya ki marsinakti belapin mi nakathan syatay lamingi baro ko wei ha ba ajing kran kani gesngi u hach dudung ubade u director of Textile and Handicraft jong ka sarkar jela Arunachal Pradesh ulaong bakathan syatay lamingi kadon sibun tili ki tribe batang ha ka jela Arunachal Pradesh kidon hadu arko tili ki jai tribe ki badan la ka jong ka design ba ka jing thumu ha ka batang ka nif kala ban wanra ya yaki ban pinbiang ya ka jing dawa ban don ya ka yo ha ka ni ka craft wasal la don hadu khat sau tili ki stall ki bapin i bat di ya ki march nakti jong ki nong than kti jong ka than syatay lamingi. Ka Central Bureau of Communication Ministry of Information and Broadcasting Government of India Field Office Tura kala pelong ya ka photo exhibition ka baasngi Palau jong ka District Library halor ka Azadi ka Amrut Mahotsav ning gesngi ya kani ka photo exhibition la plier do Deputy Commissioner ka West Garo Hills District Uswapnil Tembe utembe ha ba ay jing klan ha kani gesngi ula pun kamau ya ka jinglan ya ladi jong kinong ya khon lai lu jong kari hadu bakin dalat na kajing sensyar jong ki pareng susu une u Deputy Commissioner ka West Garo Hills District ula kenturu ikikun samla bakin penulung hapo jongki ya kajing ia ya kari bat ban bot ya kanuksa balayalam da kinong ikun lai lu jong kari na kabanta ban yala ya kari yala ka jong kari kato ka khubor ka lakot ka bawan chapi nak studio jong ko All India Radio Shillong kani kadai ko All India Radio Shillong.